Iro itrai sesin pat ngai kable pi ba ro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te don kini ki kenthai lane ki senrang untuk ki lapan kedor snyo lane dei ki jat snyo hiru ki ba ba te snyo te ki ba bon te data da to pnya mi snyo ki ba ngi penmi ki la jem bet ken snyo te ki don pat kitu ki ba bet snyo na mal ba snyo jong ki ulas snyo te kini ki ba ya thu enga ki ba phone nga ngapen le kerpang tang sule do ne kamut tang sule do ne tala usnyu ula jem ba suraken te kane kay raban penja nyole ru kay raban pen misnyu ru ka pen jem pen pernah yu usnyu ru te don pat kitu ki ba usnyu jong ki urben uhe te banta kini pnyang jongi te septing am yu anang reben te tangba pnyang te don kam be banta te le se phi ta de kinu ki pnyang ki phi sngo tenan tam usnyu jong phi jem te phila ban shim nangi tang powder u pen jem snyu ru te phila ban khle ha kanu pnyang ka phi sngo tenan khle lupa be kum to men ha ka to pnyang pi pen sa chua kum to te pi sata pat kum la shai te kamut pi dala kan kat pa pi mon kan pi la ban baro shimiet ne pi la ban tang nyu kan tan ne san kan tan ne nyu kan ta hi nga ula jem usnyo te pi sata pat kan le se pi thai ru ban ta kan kum pnyang namar ba phir ben usnyo te pen smale yu hi ka khle jong pi te han rai pi shem jing bu usnyo jong pi pat u te pilaban shufon nga ban ongkong sepen tha lem utu powder ba pen jam snyo te pilaban kle pada kono pnyang ka pisngo tenat tang ba utu powder ude tang ban pen jam snyo ubom dan jing ta ru re ba pen ha pen ban te de re ban pen mi snyo la ne ban pen senge jing ha ta u ba yade bet nam ta ki berpen prat usnyo ki ba snyo kan ki ba kwa ban nai la ne ki dan pat ki ba kwa tang ban bha usnyu ru ban jam te phila ban ongenga ansa ai phi u powder ban pen jam ya usnyu te ngila pen mi ko pnyang mi snyu ka basma ubi ru tamba ka kham khlan hi kene ka basma hi tamba ka ta ru ka mi hi kan ki snyu ka basma ubi te ni la pen mi u jingdi ru ban ya rap loi u nyu le te phila ban kasabon kepala ban sai kmat man la gesni te kabes bah te kene ko pnyang nyu li ru kabes bah te khampam kene ka bangala shna thmai nta kamot nadu la shai hamot pran la yo ko pnyang nyu li ka ba khambes ban ye ka ba menchua te kan ya rap kloi ban pen khia yu nyu li namar bangala le experiment men met yala de adalah de taru kakti jonga ka yong bahate kane ru to jing yong te hado banganda sachi sai ka sabon sachi sat ka khoj te ngasu thu khli le te ustat ken ban kala te uble ke jing sup nyu ban kur khui pi te tamba nombret pat ken tu bala de chat ka tur ka yarap hi tamba kane ke kham stand turu ka biang hi penlut chwa ta ka tur ka biang hi te na tang na ma plan hi la shai ngan yo pha no da kane ka best ba ka pnyang penjan yo le ngayale ban pen ba hi ban pen khiak loi phisia la ngam kwa hi re phenia ta junom mi kane ko pnyang te han rei ba phen ya ta tikna ta hi stem da nang to phin shya ta malumala philai lut ksan ken te ble ke jing sok unyo ban kur khui philang ba ro iro itrai tigi bata pnyang nyuli phia padat kambe u shampoo jongi lani ka sabon jongi te phis ngau lut phot sa chwara ka sabon yong sa ai pada ka shampoo jongi ban khia kloi te waju phot waju nyat rong shu te long ki be sha phen sa khia